Ko hen men ko para wangai how try Jesus Christ sakne kapor ngan samle mi phi yak jing pulai na ktien ke Jong Blei kapala shim na gospel Jong Lucas klanong ka basan kar khot ka bar phnyo hadu ka balai puar ka bong kumne hadin kane u Jisu ulami na shabar bat ula yu I ya wei nong krong khajana ubakar teng u Lebi ba ula shong ha ka ying ap krong Jisu ula onga u tabut yanga u Lebi ula yeng choj ula ino kat ka baudan bat ula bud ya u Lebi ula penlong ya jing khwai ka bakraw ha ka ying jong u nak banta Jisu ula don shibun ki nong krong khajana bat ki wei pat ki briu ki bai shong bam rengkat bat ki dei ki parsi bat ki start an jong ki lak nyum haba ki sanran u Jisu balei pi bam ya di bat ki nong krong khajana bat ki nong pop kilak kali Jisu la jubab ki bakoj bakhia kim don kam yo nong pan khia Henry tang ki bapang ken ngam shem la wan ban khot ya ki bahok bakin kala ka bamut Henry ya ki bapop ka gospel Jong o try ka jingro ya me ka Chris te ko para bangai ya ka por pi I ba u Jisu la khot ya u Lebi ban bud ya u bat kum tahi u Lebi ru u la bud ya u Jisu ula ino ek baro ek jing don kam ku ya ka jing bun kam ku bat ula bud ya u Jisu bat haba ula bud ya u Jisu la wan ha ka ying ka sem Jong u Lebi bat u Lebi da ka Jingkren la penlong ya ka jing khwai ka bakraw ha ka ying ka sem ku Jong u na ka banta u Jisu ula don shibun ki nong krong khajana ki bawan rengkat bat u hagata ka jing khwai ki Jong u bun ki briu ki bai shong pam rengkat bat ki te haba ki parsi bat ki start an ki loi I ka ne bat ki la khnyum yo Jisu bat ki sanran ki Jong u bat ki la kli ya u balei pi bam ya di bat ki nong krong khajana bat ki nong pop kane ka de kantin ka ba ki parsi bat ki start an ki la kli ya Jisu bat u Jisu ula kli ya ki bakoj bakhia kim don kam yo nong pan khia Henry tang ya ki bapang ken bet u Jisu jubab ya ki kane ngi ki bapang ki stom ngi don kam ya Jisu ngi don kam ya u ba un pan koj ngi bat ngi de ban phai ki kmat ki jongi sha u kanang ba u un pan koj ngi bangin yo ga jing ko ki jing khia bat ru pon sach ya ki jing pang jing stom ku jongi la dai phai ki kmat ka jong u bat ula ong hiru ba shum wan na banta ki do ki briu ki bahok Henry wan na banta ki ba pop kata ka kantin ka bau Jisu ula kren na banta ka chungi iwei pi wei ngi ba ko para ngi ni ka por pila sneu la sneu thu ya ka ne ka jing ki pule ka bau Jisu ula ong bat ula kren na banta chunga jong pi iwei pi wei te ngarong om don shibun kantin tangini ka por ai kublei sejarngu epi